Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Komshi banta ban kinti ki samla ki kintei be ki nong seng kam la jong ki bakwa ban penina mi ki jat ki jingbam jingdi ka sen ki manbei sen Raij Ñiamtre Shillong kala Pynlong ki Tamasa Ïadie bam Ïadie ane ka food festival haringkat ke jingtem jingput bat ki wei ki jing yede kai pen bernya kabala long menta ka si thok ding ha usu tham auditorium. Kajing Pynlong yang kata kajing Ïadie bam Ïadie kalong ru komshi benta ban penmi pisah na kabenta ki kam beper jong ka Seiñ ki manbei. Ha kata kesengi ukongsan ude ubak wailat miki shela haringkat kajing dan lang jong ka menteri ketenat ka koi ka kya ka Dr. Maisel amprin ding doa na luar ki wei ki nong yang lambah khmat jong ka Seiñ Raij Ñiamtre. Haba ajing kran ha kata kesengi ubak wailat miki shela la penpau kajing sengo kemen ka bakrau ban nong kum ukongsan ban pli kata ka Tamasa Ïadie bam Ïadie Bada kajuk kepor, ula airu ke jingket bokit riang, iki pajba ki pala plie, bat bu iki dukan dan iki stol jongki ya ketika sengi, bat ya ka Seiñ Raij Ñiamtre, Shillong barok kawai. Sandbor, baik sin.